Kumshi benta ban snok tilang bat ka perthehi barok kawai. Ban rakhe ya ka lengku singkha ka basispa sanpu arsnam jong Mahatma Gandhi ubalatip kum khpa kari India. Menta ka sngi ha ka artarik urisau arjar arpuai. Kasnong dihar menta ka sngi kala pelong ya ka jingpen ku snong ya shilenter jong ka surok ba bat ya ki benta hapo kasnong. Ya ka te ka jingpen ku lalek tang ha ki benta ki bahap hapo kasnong dihar. Bat ha katay kasngi lawan ban ya mi renti ru da kipaj ba jong katay kasnong. Ha ka bah shwa ban sedang ya katay ka jingpen khoj. La penlong shwa da ka jing yalang lengkot ha pelau jong ka office trekam jong kasnong. Ha ka ba la yalam da urang ba snong jong katay kasnong uba romel lengdo. Bat ka jingdon rengkat lang kipaj ba nong shong snong. Ka ba ka central government la ne ka sarkar jong dari India kala bu ban petrekam haman la kisnong ban rakhe na ka benta ka jing khoj ka jing suba jong kisnong kitau. De ya kani ka Swachh Bharat ka sarkar India kala petrekam nadu ka artarik u Oktober jong usnem arajar khatsau. Kani ka program ka de ka jing isim benta jong baro kisnong kinong sang snong na ka benta ka jing khoj jing suba jong kisnong kitau. De iro ha kani ka step ni rakhe ya kani ka Swachh Bharat na ka benta ka jing khoj ka jing suba jong kisnong kathau jongi. To kumbang tip hi baro baga jing khoj jing suba jong kasnong kathau kamsyong haki bor snong lane kamsyong haki nong yalam snong baro ngide ban skau thu ba na ka benta ka jing khoj jing suba jong kasnong kathau ngi ki nong song snong wei pa wei ngide ban sim khia na ka benta ka jing khoj ka jing suba jong kasnong kathau ka jongi lada mangi kum ki nong song snong ngim sim khia ngim le khoj ka ba mut ba kasnong jongi kamlong ka bakhuj bat ka bor snong lane ki nong yalam snong ngimla bat pelong ya ka snong ka thau ka bakhuj te kumta ngi kerpat na ka liang ka snong lengba ka ne ka program ha ka ne ka step ba baro nangi ki nong song snong wei po wei ngin sim khia na ka benta ka jing khuj ka jing suba jong ka snong ka thau ka jongi ka artarik u Oktober ka dei ka singi kha jong Mahatma Gandhi baro ngitip ki balik school hindrei ka sarkar India nadu gisnam ki bamarshwa kamda lebha ya kane kasngi nde nadu bawan kane ka BJP government apo ka jingalam jong Prime Minister Modi awarjar ka saw ko malong daw rong baisnong lapin scam ya kane ka atrik jong Oktober bakan long no kasngi ka bakarpang ha ka ba ka Swachh Bharat kade ka sngi ka bangila ban penkhuj ya gisnong kithaw ki jongi halai jaka i bangidon tekane ka sngi ka dei ka sngi kha jong Gandhi jong Gandhi baro nginom ya batai jrong kitip lut bare udai wei udai nong yalam ubala penlai ubala penio yangi ya ka jing lai lut na ka kti ka jing senchar jong i pareng udai uri khrau udai uri donam uba ka perthai baro ka wei ka buram yo nan tena mar kata kum kadak ka jing buram yau ne unong yalam ubarat ba ubala khlan no ka jing siat jong u haka live hotelik jong Januari sejak nespa sabu pra hadin pengilayo ya kajing light load ka sarkar India kala penlong bakane ka sngi ban le ai kum ka kenja festival baro kisnong hari India haka ne ka sngi ngetrai kum ne kum ngitrai